Khublei ïa phi baroh, ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Ba shah leh tohmet u Officer in Charge ka Muktapur Veterinary ha ki shipai BSF jong ka ri India ha ka thaiñ Lakroh, ka shnong kaba don ha khappud India Bangladesh. Ki la patrong jubor ïa u bad patom ïa ka sopti jong u ryngkat ka jingmaham siat ïa u ha ka 11 tarik u Rymphang 2024. Mynsngi ha ka surok Muktapur Jaliakhola kaba hap hapoh ka BOP Hawai Tilla, West Jaintia Hills, la ïathuh ba ki shipai BSF khlem kino kino ki daw ki la patrong ïa u bad kynnoh ba u dei u nong Bangladesh katba u dang wan khwai na wah Lakroh. Une u doktor u la kam ba u ju ïatreilang bad ki shipai BSF man ka por haba don kino kino ki jingjia. Pynban mynta ka sngi haba ki la lap ïa u ki la tohkit kumba u dei u nongrungtuh ne u khar Bangladesh. Une u doktor ruh la ïania bad ki bad phah ïa ki ban kem ïa ki masi tuh bad ha kajuh ka por u ringdur da ka mobile, kine ki BSF ki la knieh noh ïa ka mobile jong u bad maham ban tan ïa u sha zero point bad siat ïa u. Da don kano kano case nga wan man ka por sha kem jong ki, ma ki la i nga man ka por. Te hangta ki leh tohkit ïa nga. Ki tohkit ïa nga ha kata ruh kumba nga dei u khar Bangla. Te nga ruh ha kata ka por nga ha ka jingsngewsih nga kylli ïa ki. Haba ïa Bangla haba wan shane man ka por shane shapoh ïa jong ngi, poh ri jong ngi, poh India. Balei phim ju kren ne ju tohkit ïa ki masi ruh ki don hangne ha khmat. Nga i ba ki don. Te balei phim ïa kem ïa kine. Te hangta nga sdang ban sondur ïa, nga sdang ban ring video ïa kito ki masi ruh bad ïa ki. Nga kylli. Hadien ba ki i ba nga ring video, hadien ki i ba nga ring video ki knieh kynsan ïa ka mobile, ki ong ngin tan beit ïa me shatei sha ïa u, sha zero point, ngin siat ïap ïa me. Hangne ym don ba ïa u. Te kito ki masi ruh leh kem hi ma me, ngim treh kem. Ki ong kumta. Te hangta nga pyrta pyrta ym don kine ki briew ba ïatrei hangne ki i. Te ki ma ki pat de ma ki dei palat shnong trai kim ïanut. Te don na wei ba ïa don ba khwai dohkha pat de. Ki dang ïa bam ja ha kata ka por ki ïohsngew ki ba khwai dohkha. Ki wan ar ki kynthei. Ki ar ngut ki kynthei. Hata uwei uta uba trai dukan hangne te uta te u khlem ïoh ïarap u king trai. Te tang kita ki ar ngut kynthei ba khwai dohkha hangtei ki i ïa nga ki wan ïarap ban ïakren. Ïakren hangta ki sa mut ban pynlut ïa ka patlun jong nga. Ka patlun jong nga mut pynlut lyngkhuid ïa nga. Ta, nangta hangta pat de ki ong ban pan map, pan map ïa nga hap ktah ha kjat. Kata nga ong ban pan map haduh ktah ha kjat te nga ngam lah re. Te lada jan ïa bakla te nga lah ban map mo. Tang ba haduh kjat te nga ngam lah re. Te nangta hangtei pat de ki sa knieh ïa ka mobile te ngi ong ban ïakren kim treh re. Ki phah beit ïa phi ban leit shapoh zero point. Zero point tan ki ong ban ïoh ban leh siat ïa ban kynnoh ïa nga. Hato phi kynmaw ne em kyrteng jong kita ki BSF? Nga kynmaw tang ïa uwei u Rajendra Kumar. Ki don ar ngut, uwei uta u Rajendra Kumar ba kham ïong. Ïong. Uta uwei pat de uba lieh. Uta uba lieh nga kham kynmaw peit kyrteng. Uta ba ïong u dei u Rajendra Kumar. Mynta ruh ki dang bat hi ka mobile jong nga, ki dang don sha ki. Ki la leit sha ki, ki la kyrpad ban kin ai mobile kim ai. Ki la loit ïa ki sopti jong phi baroh ruh. Mynne ki tan jubor, ki tan ryndang, ki tan eh beit. Te nga ha ka jingtieng, ki ong ba kin siat ïa nga sha ki, kin rah ïa nga sha zero point, te nga ïa ksait, ïa ksait, ksait nga mut ban phet. Ki ka lait noh ka sopti. Te nangta nga khlem lait ban phet. Ki tan beit mar ar ngut, ar ngut ki ïa don. Te ki mut ban pynluit lyngkhuid ïa phi pat. Hadien hangta ba wan ki ar ngut ki kynthei hangta ki ong ngi pynjynjar ïa me ba me leh kumne. Ngin luit lyngkhuid ïa me. Me hap pan map, me hap ïoh, me hap, hap nguh hapoh kjat. Hapoh kjat. La khreh shu ba chi, la khreh shu ba chi sa i phreh u, phreh u nu ba lung, u ba i la khwah hi u, u ba patan i shipai u ti sarok. Mut ju patan u sha Bangla da tdei ba ka chamau. La tdei tita mut ju tdei sa ba ka patlun ju pynleh leng ta u ong ju patan ni u sha Bangla ju sit jip ïa u. La phreh la ma i la ta phreh i la ta ri ïa pa sangei i shiteng ren. Te por pete i ti shipai ho ba lung ai. Te la share he la te sangei ïa, sangei ti shiteng rehen. Te ai ong he he. Ang ïa o reng video la te ta phah shu ïa map ïa. Phah shu ïa map isha ne shu ïa map u ïa. You want to talk, talk. Madam से क्या बात करना है? Where's the culprit? Call him? Huh? What? Who? Where's the culprit? You call him. We need the culprit. Otherwise, you are. When you disturb us, then why you disturb us? You disturb us. Oh, you disturb us already. You see culprit. Where is the culprit and talk later? Yeah. Speak later. When you disturb us, then why you disturb us? You disturb us. Oh, you disturb us already. You see culprit. Where is the culprit and talk later? Yeah. Speak later. You want the culprit? You first, you bring first the culprit and speak later. Talk us. Who commit the crime? Who told him to do the things? The crime. Go ahead, yeah. We are not respecting you. We demand you, we demand you. Because that one is not in Bangladesh. Ah, Bangladesh. Nga kum u officer in charge jong ka Muktapur Veterinary Dispensary, mynta ka sngi U Blei, 11 tarik une u bnai ba ar, 2024. Te nga wan, mar dei sngi U Blei te nga wan phai dohkha shane sha Langkroh. Te kaba sngewsih, ma sngewsih palat dei ka, namar ha por nga ïaid lynti, kine ki BSF, kiba nga ju ïatrei lang man ka por. Da don kano kano case nga wan man ka por sha camp jong ki, ma ki la ïohi nga man ka por. Te hangta ki leh tohkit ïa nga. Ki tohkit ïa nga ha kata ruh kumba nga dei u Kharbangla. Te nga ruh ha kata ka por nga ha ka jingsngewsih nga kylli ïa ki. Haba ïa Bangla haba wan shane man ka por shane sha poh ïa jong ngi, poh ri jong ngi, poh India. Balei phim ju kren ne ju tohkit ïa ki masi ruh ki don hangne ha khmat. Nga i ba ki don. Te balei phim ïa kem ïa kine. Te hangta nga sdang ban syndur ïa, nga sdang ban ring video ïa kito ki masi ruh bad ïa ki. Nga kylli. Hadien ba ki i ba nga ring video, hadien ki i ba nga ring video ki knieh kynsan ïa ka mobile, ki ong ngin tan beit ïa me shatei sha ïu, sha zero point, ngin siap ïap ïa me. Hangne ym don ba ïu. Te kito ki masi ruh leh kem hi ma me, ngim treh kem. Ki ong kumta. Te hangta nga pyrta pyrta ym don kine ki briew ba ïatrei hangne ki i. Te ki maki pat de ma ki dei palat shnong trai ki ïanud. Te don na wei ba ïa don ba phai dohkha pat de. Ki dang ïa bam ja ha kata ka por ki ïohsngew ki ba phai dohkha. Ki wan ar ki kynthei. Ki arngut ki kynthei. Ta uwei uta u trai dukan hangne te uta te u khlem ïoh ïarap u king trai. Te tang kita ki arngut kynthei ba phai dohkha hangtei ki ïa nga ki wan ïarap ban ïa kren. Ïa kren hangta ki sa mut ban pynlut ïa ka patlun jong nga. Ka patlun jong nga mut pynlut lyngkhuid ïa nga. Ta, nangta hangta pat de ki ong ban pan map, pan map ïa nga hap ktah ha kjat. Kata nga ong ban pan map haduh ktah ha kjat te nga ngam lah re. Te lada jan ïa bakla te nga lah ban map mo. Tangba haduh kjat te nga ngam lah re. Te nangta hangtei pat de ki sa knieh ïa ka mobile te ngi ong ban ïa kren kim tleh re. Ki phah beit ïa phi ban leit shapoh zero point. Zero point tan ki ong ban ïoh ban leh siat ïa ban kynnoh ïa nga. Hato phi kynmaw ne em kyrteng jong kita ki BSF? Nga kynmaw tang ïa uwei u Rajendra Kumar. Ki don arngut, uwei uta u Rajendra Kumar ba kham ïong. Ïong. Ta uwei pat de u Bali. Uta u Bali nga kham kynmaw peit kyrteng. Uta ba ïong u dei u Rajendra Kumar. Mynta ruh ki dang bat hi ka mobile jong nga, ki dang don sha ki. Ki la leit sha ki, ki la kyrpad ban ki ai mobile ki mai. Ki la loit ïa ki sopti jong phi baroh ruh. Mynne ki tan jubor, ki tan ryndang, ki tan eh beit. Te nga ha ka jingtieng, ki ong ba kin siat ïa nga shathie, kin rah ïa nga sha zero point, te nga ïa ksait, ïa ksait, ksait nga mut ban phet, ki ka lait noh ka sopti. Te nangta nga khlem lait ban phet, ki tan beit mar ar ngut ar ngut ki ïa don. Te ki mut ban pynluit lyngkhuid ïa phi pat. Hadien nangta ba wan ki ar ngut kynthei nangta ki ong ngi pynjynjar ïa me ba me leh kumne. Ngin luit lyngkhuid ïa me. Me hap pan map, me hap ïoh, me hap nguh hapoh kjat. Hapoh kjat. La khreh shu ba chi, la khreh shu ba chi sa i phreh u, phreh u nu ba lung, u buh i la khwah i u ew ba, patan i shipai ew ti sarok. Mut ju patan ew sha Bangla da tdei ba ka chamaw. La tdei tita mut ju tdei sa ba ka patlun ju pynle leng ta u ang ju patan ni ew sha Bangla ju sit jip ew. La phreh la ma i la ta phreh i la ta ri apa sangai i shi teng ren. Te ei por pete i ti shipai ho ba lung ei. Te la share he ei la te sangai ïa, sangai ti shiteng rehen. Te ei ai ong he he. Ang ïa o reng video la te ta pha shwa map ïa, pha shwa map isha ne i shwa map oh ei ïa.